Te ka kyrteng jong nga Tomlin Passah, nga dei na Pynursla Parish. Nga dei na Pynursla Parish. Shuwa ba ngan ai sakhi, nga kwah ban ong lang shuwa kawei na bynta ka jingkoit jingkhiah Phadar ba i la lah ban ai mass na bynta ar taïew, mass taïew na bynta ka taïew, na bynta kane to ngi ong lang baroh. Ngi ainguh ïa U Blei U Kpa. Ainguh ïa U Blei U Khun. Ngi ainguh ïa U Blei Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun U Blei U Kpa. Khublei shibun U Blei U Kpa. Khublei shibun U Blei U Khun. Khublei shibun U Blei U Khun. Khublei shibun U Blei Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun U Blei Mynsiem Bakhuid. Te ka sakhi, nga don ar tylli ka sakhi. Kawei ka sakhi ka long ba naduh snem 99, 1999, nga don ka jingpang. Kata ka jingpang ka dei ka jingpang shah ban. Shah ban ha ka bor jong u Mynsiem Bymman. Haba nga shah ban, ngam ju lah ban pynkhih da ka kti. Namar lada ka kti jong nga ka khih tok nga la lait. Te ngam ju lah ban pyrta ruh. Lada nga la lait ban pyrta tok nga la lait. Te lehse don ka jingpang mo. Te shnong jong ngi ka jingpang ka suit pem pem. Ka suit pem pem ïa. Te kata ka jingshah ban jong nga naduh snem 1999. 1999. Te nga la ïaid kylleng kylleng. La phah khan, la phah peit, la phah peit kot. Don ki jingbatai bun, bun jait ki jingbatai. Namar ka jingpang jong nga. Don kiba ong phi la shah pyndait ka ksuid. Lui musnoi lum sa ïa nga. Don kiba ong ba don ba leh sniew ïa phi. Te kumta shi kumta man ka por. Te ha u snem 2020, kumne ruh kumno. Nga la poi hangne, don mano ruh mano ba ïalam ïa nga hangne. Ha u snem 2020 shijrong. Nga kynmaw ka por ngi dang deng mask. Ka khmut namar dang dei ka hadien ka COVID-19 mo. Te hadien ba nga wan duwai hangne, kumba khyndai taïew. Te ha kawei ka miet nga la phohsniew biang. Nga la phohsniew ba nga la shah ban. Te nga la khih katno katno ngam lah ban khih. Te nga ïohi ïa Phadar Leo ba i don ka dhup ba shi, ba pule jingpule, kawei ka dhup kumto. Nga ïohi ïa Phadar Leo ba kawei ka dhup ha duwai. Ha kata ka jingshah ban nga la pyrkhat Phadar, Phadar ngam lait. Haba khatduh ka sur jong nga lait Phadar. Ha kata ka por nga la peit Phadar ym don shuh. Nga ïohi tang ka tem kaba kiew shijrong. Kato ka tem kaba shait, kawei ba kñia mask to. Nga ïohi tang ka tem kaba kiew shijrong. Ba nga la kyndit thep. Te nga la peit ïa Phadar ngam ïohi shuh. Te hadien kata nga pyrkhat kaei ka jingmut aïu ba nga la ka tem kaba kiew kumne. Nga shu pyrkhat, shu pyrkhat marwei. Te hadien kata pat haduh mynta ngam ju ïoh shuh ka jingpang. Ngam ju shah ban shuh, lane ngam ju phohsniew shuh, ngam ju, nga lait na kata ka jingpang shah ban. Te na bynta kane, ngin ïa ong lang ïa u Jisu. Ngi ainguh ïa u Jisu. Khublei shibun Jisu. Te kaba ar pat dang ha une u bnai ba la dep nga leit kai sha shnong. Te nga leit jngoh ïa u paralok ba pang mo. Te u paralok la isynei shisha. Ka dei ka shyntur jong u ka saw lut. Te ka ryndang ruh tang ban nguid um ruh ym lah. Nguid um biang ym lah, u pang ka ryndang ei. Te hata ka sngi ka don ar tylli kane ka daw kane ka u pdiang engine hapoh kali. Te nga la ong u to pyrshang noh da kane ka umphniang, dih da kane ka umphniang duwai shuwa shuwa ban dih, kyrkhu ktien, kyrkhu ktien mo. Te u la pyrshang lashim. Te la shisha shisha u la kyrkhong, la thang ïong, la tlot shisha namar la ban ka jingpang kumba lai taïew eh. Te hadien nga la ai ïa kata ka dawai ïa u, nga ong shim sa ka umphniang, nga ong shim sa dih kane ka kynduh ktien, nangta shu duwai shuwa. Te nga leit noh. Hadien ar sngi u la phone ïa nga, u ong nga la koit. Namar ba ka ïadei bha ka dawai jong phi. Ka ïadei bha ka dawai jong phi. Nga ong kam dei ka dawai jong nga, ngam dei u doktor, ngam dei u ai dawai. Kata ka umphniang ka dei ba nga shim na Mister Gabriel Hynñiewmer mynne. Te kumba lai sngi nga leit shnong biang. Te u paralok u la ïa, u la ap ïa nga. Te nga la leit dukan sha. Te u la ïaroh sha ale ka dawai jong phi kaba biang bha ka dawai jong phi, mar shu dih ka dawai jong phi. U ong na ka sat haduh ba u mong shu ban kren. Te hadien ka la koit noh. Nga pat te la shu sarong mo, dukan sha u ong ïa nga la shu doktor wei mo. Te la shu sarong ne nga la pyrshah ïa u ba ngam dei doktor, ngam dei dawai jong nga. Ka dei ba nga shu shim na Hynñiewmer. Te na bynta kane ruh ngin ïa ong lang, ngi ïaroh ïa U Blei U Kpa. Ngi ïaroh ïa U Blei U Khun. Ngi ïaroh ïa U Blei U Khublei shibun. Amen. Trai, Trai, Trai. Haleluya. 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 Dei Pupol, Khongshei, Parish, Laitkroh. Te katkum ka jingshem jong nga. Bad ka jingshai ka mai. Ïaroh shuwa ïa U Trai Jisu. Ïaroh ïa U Trai Jisu. Ïaroh ïa U Trai Jisu. Khublei shibun U Trai Jisu. Khublei shibun U Trai Jisu. Khublei shibun, khublei U Kpa. Khublei shibun, khublei U Kpa. Te, ïa ngi ban ai sakhi. Bunsien Jisu u ju wan ha ka. Bunsien Jisu u ju wan haba nga thiah nga dem, por ba ngam pat long Khristan, u ong to kylla kaba mut. Hynrei nga ngam ju pynsngap. U Jisu kren beit man la ka por. Te hynrei hadien nangta nga sa ïoh ka jingpang. Ynda nga ïoh ka jingpang, lada nga phah khan, phah ïit, phah peit, ki nongpeit ngam shym la koit. Lada nga phah duwai ka nang pang kata, ka nang jur kata ka jingpang. Te hynrei ngam don jingkyrmen shuh ba ngan nang koit, nga la duh kita ki jingkyrmen. Hynrei don pok ha kawei ka sngi wan ita i babu Katikit na shnong hi, i wan i ong te ngin ïa leit duwai noh, phah duwai ha u Phadar. Te ynda ngi la leit phah duwai ha u Phadar, te nangto ngan sa ïoh ka jingkoit. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Te nangto i pat nga ynda nga la ïoh ka jingkoit, nga sa long Khristan hadien ar bnai ne lai bnai. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Te nga long u briew bym ju mlien ban kren ne ban phona, te tang ïa kynta hi. Khublei shibun ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Phi ong phi dei na ka parish aïu? Parish Laitkroh. Laitkroh. Mawjrong. Mawjrong, oh. Ka shnong Panei. Jarain. Na Jarain shapoh War shatei. Sha War, oh. 12 shnong. 12 shnong. Te wa rung balang, rung balang katno ngut? Tang nga hi marwei. Tang phi marwei. Ba phi sngew wa dei jingkhot jong Jisu ïa phi. Oh. Man la ka por ba nga shait phohsniew hynrei. Kane ka jingphohsniew ka wan na por phi thiah ne ka wan? Haba nga thiah, por phi. Ïoh Jisu ruh ïohi por phi thiah. Oh, nga ïohi haba nga thiah u wan paw ko Jisu ong to kylla kaba mut. Hynrei nga pat ngam kylla, hadien nangta nga la ïoh kata ka jingpang. Jingkylla ba mut ka dei na kaei, na ka jingthiah ne na ka jing Em, ba ka jingpang. Na ka jingpang. Oh. Kaba mut ban rung balang ne ka mut. Ne kumno ka jingpang, ka la mut kumno ka jingpang. Ba nga kwah hi, ba nga shait buh hi kata ka jingmut mo ban kylla ka mut, ban long ha ka balang Katholik. Oh. Ha kawei kawei ne ngam kwah, tang ha ka balang Katholik nga kwah. Kwah na lade. Nga ju kwah, pyn na lade. To. Te mei pa pat long Khristan tang ma nga hi marwei. Ka mut dang long tang ma phi marwei mynta. Oh, tang ma nga hi marwei. To, phi dang marwei ne phi dang khun? Dang marwei. To. To, khublei shibun. To, ai noh ka jingïaroh ïa Jisu, ai jam. Khublei shibun ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Khublei, khublei, khublei ko Pa, khublei ko Khun, khublei ko Mynsiem Bakhuid. Khublei ko Pa, khublei ko Khun, khublei ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Te khublei shihajar nguh ko Trai Jisu. Khublei shihajar nguh Trai Jisu. Thap kti baroh. Ban ïa ong lang ïaroh jam. Ïa ka bynta jong Trai. Ïaroh jam. Ïa ka bynta jong Trai. Khublei jam. Ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Trai Jisu, uba la wan lam ïa nga ha kane ka jaka. Ba ngan ïoh ban ïaroh ban mane ïa u. Na ka jingpang Tolsan Ruben, kaba nga ju leit sha u doktor hynriew snem kynthih ban phah injek. Jar kata ruh ngam ïoh jingkoit. Hynrei da ka jingngeit ba skhem ha U Trai Jisu, nga ïoh ban pdiang ïa ka met ka snam jong u ha ka por kaba u snem ba mih corona. Nga ïoh ban wan tang shisien. Nangta nga la koit ban tyngkhuh u maw ding ruh nga ïohsngew ïa ka jingpang. Ban khluit ka ding ruh nga la ïohsngew. Hynrei mynshuwa men pat ïoh ban pdiang ïa u sakramen jong ka jingngeit ba ngan ïoh jingkoit, ngam ïohsngew shuh, wat ban ot ka wait ruh ngam pang. Ba nga don ka jingrben ïap kyrshan. Hynrei mynta nga sngewnguh ïa U Trai Jisu, nga la lait na kata ka jingpang rben. Na kaei ka shnong jong phi? Na Khatar Shnong. Khatar Shnong. Ale. Shnong aïu? Nongbah Mawshut. Nongbah Mawshut, Khatar Shnong, tu ma kata. Nga ïa kane nga ai ka jingsngewnguh ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ka mut phi ruh phi la long Khristan mynta? Nga la long Katholik ha u snem 98. 98. Tang bym ju pdiang sakramen. Nga pdiang beit, khlem ju sangeh, tang ba Phi pdiang bad por nga pdiang da ka jinglong Khristan. Hynrei kane ka jingpdiang ba kyrpang jong nga na bynta ban ïoh jingkoit. Te nga ngeit skhem ba U Jisu u don ha ka sakramen. Tang ba ïa ïoh pdiang nga la ïoh jingkoit noh. Ka la im ka dkhot met jong nga. To, ai jingïaroh noh ïa U Jisu to. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong u Tong, ka jong u Tong. To, khublei shibun Tong. Tong ai noh ka kyrteng jong phi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long nyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. To ai kyrteng noh to ko. Phi la, haba ma i pat i pang, i pdiang da ka jingngeit ban ïoh jingkoit. Bad i ong ba dei ha kata ka por ba i pdiang da ka jingngeit ba i la ïoh ïa ka jingkoit. Kane ka dei ka jinghikai na ka bynta jong ngi ruh iwei pa iwei. Ba man ka por ba ngi wan sha ka Eukharist bakhuid, ngi dei ban pynkhreh ïa lade. Ym dei ban shu wan pdiang namar ba kiwei ki bud, kiwei ki leit, nga shu bud na tieng kumba bud ka balang matlah, em. Hynrei nga wan namar ba nga thrang ïa U Blei. Nga kwah ïa ka jingkoit jong ka met, jingkoit ka mynsiem, bad kumta U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi, kumba u kyrkhu ïa i kong. Ngin ïa thap jam ki kti, ngin ïa ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ïainam ïa me ko Jisu. Ïainam ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ïa me ko Jisu. Shaniah ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ka kyrteng jong nga te ngan try ban ïa tip hi. Nga dei u Ïaineh Lyngnoh. Nga dei na ka parish Mawtawar. Nga ïeng sakhi hangne na ka bynta ka jingkyrkhu kaba U Blei u la theh sei halor jong nga. Kaba ma nga nga ïoh ka jingpang jingshong ha u 2025 ha u bnai November. Shuwa ban kut u bnai November nga la ïoh ka jingpang ha u shisien shisien soo khriat shisien soo khriat. Te nga la leit shim dawai. Ha ka jingleit shim dawai ka jong nga, nga khlem ïoh jingkoit ei, khlem jingmyntoi ei. Nga shu mih beit da ka syep. Kumba ong man la ka miet nga la law ki banian, ar tylli lai tylli. Nga dang pyrkhat ba haba mih syep te ngan sa ïoh lang ka jingkoit, hynrei kam shym la long kumta. Te nga la kynriah noh na iwei i doktor, ban shim sa iwei pat doktor. Bad nga la shim dei na poh PHC Mawlai Mawkynroh, Mawlai Mawroh. Hynrei nga leh ïa i doktor ruh khlem don jingmyntoi. Bad kaei kaba i ong ban ïa nga, Phi dei ban leit ban test noh biang ïa kane ka jingpang kaba rim jong nga, ka jingpang cancer. Ïa ai ka jingthoh jingtar ba ngan ïa check biang ïa kane ka jingpang cancer hapoh NEIGRIHMS Hospital. Hynrei nga la ong ha khmat jong i, ngam dei ka jingpang kaba pang ïa nga. Nga ka jingpang cancer nga ong nga la koit. Ngam ngeit ba kane ka jingpang cancer ka dang don ha nga. Ïa ong em, phi dei ban leit beit. Ngan ai kane ka jingthoh, phi leit beit. Nga ong em, kam dei te doktor, kam dei. Namar balei? Ha ka jingngeit jong nga, nga la sakhi ïa U Blei ba nga la koit pura ïa ka jingpang cancer. Bad kata ka dei ka jingshisha hi. Ka dei ka jingshisha hi naduh 2017 haduh mynta ngam ju ïohsngew, ngam ju sngewthuh ei ei ka jingpang. Te ine i doktor i la phah ïa nga, hynrei nga la shu ïehnoh i, nga la kyntait noh i. Nga khlem treh shuh ban ïeh i, bad khlem leit i ta sha NEIGRIHMS ruh. Namar balei? Nga la sngewthuh ba kam dei ka jingpang. Bad nga la leit biang ha iwei i doktor pat, iba hapoh, iba ai ka clinic ïa ngi hapoh Mawlai, i Mawsiar, i Doktor Lyngwa. Te haba nga leit Doktor Lyngwa, i la leh ka test. Bad haba i la leh ka test, i la lap ïa ka jingpang jong nga ka dei ka scrub typhus. Kata ba ngi ong ka ñiang sawat ne ei ne, ta hi. Te i la sumar ïa nga. Bad ha ka 24 tarik u December. Ha ka 24 tarik December, ka dei ka sngi kaba ka pyrsa trai jong nga, kaba dei na ka Balang Presbyterian, kaba ym don kmie don kpa shuh, ma ki ruh ki ïap cancer baroh ngut. Te dei ma nga hi ba nga ong ïa ka ba ka non Catholic noh. Nga la pyrshang hi ïa ka, bad ka dei ka por kaba ma ka ka donkam ban ïoh ïa ka jingïathoh shongkrim. Ba ong noh jingïathoh shongkrim tymmen. Mo? Te ki mut ban pynïathoh ka dei 6:20 mynstep. 24 tarik. Te nga ruh nga la leit shim bynta. Te ha kane ka sngi hi nga donkam ban leh biang ïa ka test 7 duna. Bad tang 7 baje kita ki nongleh test ki ong ym don shuh. Bad i tymmen ïa nga i ong nga, da phi dep ban ïathoh, da dep ban ïathoh ïa ki pyrsa jong nga, sa leit ban ïaleh ïa ka test. Hynrei haba nga don ha kane mane ka sakramen ka don. Hapoh parish Mawlai ka don ka sakramen. Te haba nga ïathoh nga ong kumno, kumno ngan leit haba ka jingleh niam ka mass kam pat dep. Haba nga phai sha ka sakramen, nga duwai ka sakramen, bad ka wan kawei ka sur, ka ong ïa nga, kham khraw U Blei ban ïa kata ka jingpang jong nga. Kham khraw U Blei ban ïa ki doktor. Kham khraw U Blei ban ïa kita ki test. Kham khraw U Blei ban ïa ki baroh. Bad nga la rai ba ngan ym leit. Ba ngan ym leit ban leh kata ka test khlem pat dep ïa ka niam ka rukom, khlem pat dep ïa ka mass. Bad nga ong, lada dei ka mon jong me Trai Jisu, nga lah ban ïoh ïa kata ka test, ban da la dep ïa kata ka jingleh niam baroh. Lada dei ka mon ka jong me. Bad ynda la dep baroh ka jingpynbit biang ka mass, kata ka jingïathoh ïa ki pyrsa jong nga. Te nga la mih bad nga la leit leh kata ka test. Bad nga la ha ka por ba biang, ym don mano mano ruh ba leh test, nga ïoh ban leh da ba suk. Haba nga leh ka test, te nga ong ïa kita ki nongshim test, te lano ngan wan shim report, ïoh wan shim shibit janmiet. Kumba ju wish teng ïa. Te ynda nga la leh, te nga la ïakynduh ïa i doktor. Haba nga ïakynduh ïa i doktor, te ki la peit ïa ka test. I kham pat kren ïa nga, i ai khublei beit ïa nga direct. Shu ai khublei ïa nga, khublei bah. Ani kane ka jingpang jong phi kaba nga donkam ban sumar shi bnai ar bnai. Hynrei ma phi pat phi la koit da mar mar. Te nga sngewthuh ba kaei kaei baroh ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Namar U Blei hi uba khraw ïa kiei kiei baroh. Haba ma u u mon, u lah ban pynkoit noh mynta mynta. Bad nga naduh kata ka sngi hi nga la koit. Haduh mynta nga long kumne ruh khlem don ei, ym donkam shuh hi ban dih dawai. I khlem ai dawai shuh, ai tang ka dawai khaii ka sngi. Bad haduh mynta nga khlem dih dawai. Te na mynta kane ngin ong lang, ngi sngewbha ïa kane ka Jisu. Ngi sngewbha ïa kane ka Jisu. Ngi ïanam ïa kane ka Jisu. Ngi ïanam ïa kane ka Jisu. Ngi shaniah ïa kane ka Jisu. Ngi shaniah ïa kane ka Jisu. Ngi kyrmen ïa kane ka Jisu. Ngi kyrmen ïa kane ka Jisu. Ngi ïeit ïa kane ka Jisu. Ngi ïeit ïa kane ka Jisu. Khublei shibun. Khublei. bynta ïa ba buh, ngi la sngewthuh ïa ka jingbatai.